Kajing sange ia siat ke basipor hapdeng kilen no ke Hamas bat kisipai ke Israel ha Gaza bat kajing pelat no ke erang Hamas ya ki bala syara bor sya Gaza kam syam lapan kut setia ya kene katma ke basyirkai ke belakang naduk ka nyu tri urisau ar haja arpulai Henry lai ibn ban kumbaga ne katma kandang he dang he na ka bakala jia kubor kilia thu biang bahnin kasngi ka Israel kala terbom biang ya ka Gaza ha kibenta jongka Khan Yunis ha kane ka jingjia lai thu kumbashis pa kne plangut kinong Palestine kilayap Henry Uspa san pa arngut ki bala men saujur ka bakat kum na ka report na ka Gaza Health Ministry Hashwa baka Israel kan terbom ya ka Hamad Residential Project kepada Khan Yunis kisipai ka Israel kila baham lupaling baka punkol Baki badan hang ne ki deban petno namar kisipai ka Israel kin sa terbom ya kane ka jaka kane ka Hamad Residential Project ka dei ka bla beitingka da ka gatar halin ka jingsha penjot da ka Israel hi ha katma house nam ar hajar khat ar jong upanai risau ha ka baka gatar kala bei ka basau spa $1 million bantai biang ya kane ka Residential Project house nam ar hajar khat ar Henry ka bla sha penjot biang haki bom jong ka Israel henin kasngi Ka Israel ke bala peteng biang bantar bom hadin ke jing sangai yasiat ke basipor haki benta jong ke Gaza menta kala target bun tili ki jaka kentu ki jaka bakala yo ban penjot ha Gaza bakan yo ban kerwit biang daki bom jong ka ya kileno ka Hamas sashi sen kala ptha biang ru ikri upai ba kan ke jaka makin yami bat pet syaki benta jong ka syapang syati syarafa syajan ka kaput bat ka Egypt namar ka Israel kala aidak lupa bakan peteng biang ya kan ikatma hadin ke jing sangai yasiat sipor Hakane ka jaka nakaliang ka United Nation ka balapan borbha sya ka jing ya sange ya siat no namar ka negatma kalawan ra shibun ki jing penjat baga jing yap chung ki breu ha Gaza ka balapoi hadu kharsan hajar ngot nadu ka new tri urisau hadu menta Henry ka Israel ka bam syamlas ngap setia perkadang yai peteng bai ya kane katma